Kumba la pynbna lyngba ki lad pathai khubor ha kine ki khyndiat sngi ba la dep, ka seng kur Dkhar East Jaintia Hills District ha ka 5 tarik Nohprah 2025 ha ka por 11 baje mynstep ka la pynkhalai nusip biang ïa ka second prize jong ka bumper lucky draw ha ka shnong Mukhep, East Jaintia Hills. Ïa kane ka program la pynïaid da u Ma MH Dkhar, advisor jong ka seng kur, uba la ai ruh ïa ki jingkren lamphang bad jingpynshai paidbah ba lyngkot ha ka jingïadei bad katei ka jinghap ban pynkhalai nusip biang ïa katei ka prize. Ha kajuh ka por la pynbud shuh shuh sa da ka jingkren ba lyngkot halor katei kajuh hi ka phang na u Ma Justin Dkhar, advisor jong ka seng kur. Nalor katei ka jingkren, kine ki arngut ki la ïai ban biang ruh da kaba ong ba ka seng kur kam don kano kano ruh ka jingthmu kaba sniew sha lyndet. Bad ruh ki la kyrpad biang ïa ki paidbah ba kin sngewbha ban map bad klet halor ka jingthut jong ka jingpynkhalai ïa katei ka second prize ha ka sien kaba nyngkong kaba ki la dep pynshai dang ha kine ki khyndiat sngi ba la dep lyngba ki lad pathai khubor bad ki rynsan social media. Ki la bynrap biang ruh da kaba ong ba katei ka jingjia ka pyni ba kum ki briew kim long kiba janai. Kin don beit hi shibun ki jingduna, kumta ka jingïamap, ka jingïasneng, ka jingïapyni lynti bad ka jingïakyrshan ba markylliang ka long kaba donkam bha ïa ngi la ha kino kino ki bynta ruh. La ïoh ruh ïa ki kyntien jingai khublei ïa baroh na u Teras Dkhar, President ka seng kur, bad ïa ki nongjop ïa ki prize bapher bapher la pynbna da u Besterwell Dkhar, General Secretary ka seng kur. Ha katei ka program la ïadon bad sakhi lang ruh da u Bah E Sohshang, second in charge jong ka Ladrymbai Police Outpost, u Ma Dennis Siangshai, Waheh Shnong ka shnong Mukhep, ki riewpawkhmat jong ka District East Jaintia Hills, naduh u Ma Riborlin Shylla bad Deibormi Syad na ka shnong Khliehriat West, bad kiwei kiwei, kynthup ïa ki nongthoh khubor, ki nongïalam bad ki dkhot jong ka seng kur, lem bad ki paidbah kiba kynthup na ka kur Dkhar bad na kiwei kiwei. Kum ban shu pynkynmaw, ha ka jingshisha ïa katei ka prize la dep pynkhalai naduh ka miet jong ka 28 tarik Naiwieng. Hynrei namar kitei ki daw ba la kdew haneng, kumta ki paidbah kim hun satia bad ki la dawa ba dei ban pynkhalai nusip biang ïa ka sa shisien, ha kaba ka seng kur Dkhar East Jaintia Hills District ruh ka la leh katkum ka jingdawa bad jingthrang jong u paidbah ha ka 5 tarik Nohprah 2025. Ha kane ka program, na ka bynta ban shim ïa ka slip na ka bynta u ne ka nongjop ïa katei ka prize, la aiti bad la shaniah lang ha u Ma Riborlin Shylla, bad u number uba pom ïa katei ka prize u dei 2135. Ka prize ka dei ka Bolero pick up. Kum ban shu kdew biang, kiwei pat ki number lucky draw ba la pom ïa kiba la dep pynïakhalai ha ka 28 tarik Naiwieng ki long: first prize 144482, ka Jimny top model; third prize 81930, scooty Yamaha; consolation prizes 80855, 99390, 23068, 71607, 1109570, kiba ka prize jong ki ka long mar 5000 tyngka kawei. Ha kane kajuh ka sngi la sam ruh da kitei ki riew rangbah ïa ki prize jong ki lucky draw jong ka seng kur sha kiba jop ïa ki. Ïa ka first prize la jop da ka Kong Dabiang Lyngdoh na Rngat, third prize da u Mickey Larry Simply na Latyrke. Katba ïa ka first bad second consolation prize pat la jop da u Bankitbok Shadong na Chiruphi bad u Bhamon Dkhar na Ïongkaluh. Ïa kiwei pat ki prize ba dang sah yn sa sam mardor hadien ba la don ki nongwan kam ïa ki, bad ïa kine ruh yn sa pyntip paidbah. Katu da ka por da biang noh ko i hei wa u sdang noh i ïa kane ka program wa i da pynkhreh i ne ka sngi, katkam wa da pyntip i cha ki lad pathai khubor bad kamjooh leh cha ki social media platform wa pher pher, waroh i jan da tip i hei jingïatoh wa kane ka program. Te nyngkong eh ka step ka wa suk wa kmen ïa i lang waroh, naduh ki kur ki jait, ki paralok parajor, ki waheh wasian waroh ki wa em lang chirup i ne ka sngi. Ainguh ïa u Blai haduh katte katte wa da ïa luti ïa i, tad haduh wa ïoh biang ïa chem ne ka sngi kam man kam ni ne bynta ïong kane ka program. Te u sdang ïa kane ka program dep ïa pynbait i wa mem kam u pynbun kam i. u klam i duh arngut donhi na ka liang yong nga ka wa pynlai ïa kane ka program. Te hadien ite wan ïoh ïa i klam pynrap na ka liang yong u advisor yong i u Justin Dkhar. Te dep ite wan te ïoh poi sha ka bynta ka wa u pyndep ïa kane ka kam ka yong i. Te ka program ne ka sngi hi kam ong ki phareng purely hi u man ko ne bynta u pynkhlieh biang ïa ka lucky draw yong ka second prize yong ka bumper, ka second prize yong ka bumper lucky draw yong ka Seng Kur Dkhar East Jaintia Hills District yong i ka wa da pynman ni ha ka 28 tarik hynrei em ki daw ki wa pynman ïa ka ha i wa thut ka khajak. Te dep ni te da hap biang i wa pynleh ïa ka ne ka sngi. Te ka malam khmat ha jingïatoh wa kane ka program. Miu len ha da pynman ïa ka mega fete yong ka Seng Kur ka yong i kam wa ar sngi wa ar miet ha kane hi ka chnong wa maya yong i ka chnong Mukhep. Te ha ka miet 28 tarik katkam wa da ïa tip paidbah lang i waroh katkam wa da dai ïa ki ticket lucky draw toh ka miet ha ka wa i toh pynkhlieh noh i ïa ka miet ka u pynkhlieh noh i ïa ka ticket lucky draw ka yong i. Kam da ong ne ha da pynman i ïa ka bumper lucky draw yong ka Seng Kur Dkhar East Jaintia Hills District yong i ha ka miet 28 tarik. Ha katu ka miet ki wa bun hi ki prize yong ka bumper lucky draw housie yong i ha ka jingpynkhlieh ïa ki da man ko wa lai bait lai rynti ïa kate waroh da ïoh i lang ba ki kot khubor lang ba ki social platform. Hynrei sngewsih u ong khlem da poi pyrkhat wa kat ïa ka second prize jia wan ko kam tu thut i rukom klah ïa ka i diong Pnar ong i rukom klah ïa ka ne diong phareng ong i rukom choose ïa ka lot mo thut i rukom klah ïa ka kat haduh wa pynman ïa i ïa chem biang i kam ni. Ka jingthut yong ka rukom klah ïa kane ka second prize yong ka bumper lucky draw yong ka Seng Kur ka yong i ha o sakhiat miu len da pynmong ko ïa ki wa bun ki paidbah ki wa man ki nongkyrchan wa maya yong ka Seng Kur Dkhar yong i East Jaintia Hills District, heini ha East Jaintia Hills District, kynthup ïa ka bri ka yong u Hynñiewtrep Hynñiewskum hi waroh kawi ïa kate mye i wow len. Kynthup haroh ïa ki prakur wa maya ki yong i. Bun bha na pyrdi yong ki ki wam em sngewthuh lane ki wam ye ki wa ap ïa ka khubor chaitu chini sngewsih i mong i. Ha waroh i sngewsih i. Na ka liang i kam ki nongïalam Seng Kur le sngewsih i bha i le wa toh wa man ko kam tu. Te kani toh ka jingjia ka wa mem poi pyrkhat. Te hi jingïatoh wa kani ka jingjia kwah u pynche kam ni ne. Ka Seng Kur Dkhar East Jaintia Hills District da seng nongrim ïa ka ha ka nongrim ïa u kreh i dei khuid dei suba ha nyngkong eh nei bynta i bha i miat yong ka kur ka jait ka yong i. Ko em hapoh East Jaintia Hills District bad kamjuh le ïa kreh lang i wa ka imlang sahlang ka man chnong man thaw bad kamjuh le wa ka sorkar lane kino kino ki kynhun seng lane ki group ki wa em ka juh ka thong chumdur kam wa em ka Seng Kur ka yong i. Te kat u ïoh ha katu ka sngi wan man ko kam tu. Te ni te i daw mut ong ïa phi waroh tipmit i ïa u Justin Dkhar wa man u advisor yong i. Waroh tipmit i ïa ki, waroh tipmit i ïa ki waheh wasian yong ka kur Dkhar ka yong i. Te ka jingpynche ka wa che sa chisien ka ma da pynche ha ki lad pathai khubor ha kini ki por ki wa da dep wa U Blai ka rat wa ïoh na jrong, ar em i ka jingthmu sih, hei wow leh thok, hei wow leh chukor, ïa kani ka second prize, yong kani ka bumper lucky draw. Kate toh ka jingpynche ka wa che kdar ne sa chisien, cha ki paidbah, lang ba yong kini ki media yong i ki wa em hini bad kamjuh le lang ba yong i lang waroh wa em hini, ïa u rah biang i sa chisien, ïa kani ka khubor. Tip ba i ïa u Justin, wa klah ïa ka ticket katu ka sngi. Tip ba i ïa ki nongïalam ki yong ki, ha ka jingtip ka yong nga, jan ha ka jingtip ka yong phi. Ym pu ju em jan u bud nam ki, kano kano kata ka kam thok, kam chukor, kam tuh, kam thok, ha ka imlang ka sahlang. Ka jingbakla ha katu ka sngi, toh nei daw, wa heh wa re ka program. Duna ki nongkreh, nong bai kam te, khajak duna ka administration lane ka organization na ka liang ka i, duna ki nongkreh, ka fete heh, ar miet, ar sngi, laduh ka sdang, haduh, laduh i step, haduh i miet, laduh i step, haduh i miet. Kat mynta poi i miet, te dep ni te da ngiah, da jrem, sa ka sthiah, sa ka kjam, te dep ni te pynman ko, wow jia kam tu ha katu ka miet. Kate toh, ko i em i na ka liang ka yong i, lait ni te im em i, ye ye de ong, kat ko ong ki paidbah, i hun ni, tom pher. Hapyrdi jingtrai jingbitar ïong ki, ka jingsngewsih, ka jingmong ka ïong ki, hooid ïa ki u klam ïa ïa waroh leh. Tang wa na ka liang ka i toh kata er em ïa kano kano ka jingthmusih hei wow leh thok, hei wow leh chikor. Namar da seng ïa kane ka seng kur ka ïong i ïa u lai luti ka pateng la pateng ka kur ka ïong i. Ym toh duh ha katu ka miet 28 tarik, dep ni te te da kut, dep ni te te da biang. Mem thmu i kam te, te ni te i daw, te mut u ong wa ngait ïa i ki paralok wa maya, ngait ïa i ki kur ki jait, ki kha ki man, ki lok ki jor, wa ki kur wa maya ïong i, lehse ki wa em ha ïung ha sem, wa ka seng kur Dkhar East Jaintia District, hapoh ki nongïalam ki ïong ka, kam em jingthmu ko, kano kano leh ka wa sih. Te ni mynta ini jingjia, i wa da pynmong, pynsngewsih, pynkhyrngiat, pynlyngngoh, pynjynjar ïa ka jingmut jingpyrkhat ïong ki paralok wa maya ïong i, u paidbah ïong ka East Jaintia District wa ïong ka Bri u Hynñiewtrep hi waroh kawi. I na ka liang ïong ka seng kur dei mynsiem wa sngewkhian, dei mynsiem wa sngewsih ïa ka jingbakla ka ïong i, dei mynsiem i wa khia pan map i na phi wa hooid em hi ka jingbakla na ka liang ïong i kam ka seng kur, neibhah i leh na ki tyntu ki daw ki wa da ong tu. Te nei bynta i te mut ong wa hei man bru mem dap biang wi pa wi leh. Ha kano kano kynhun leh ym ye ko dap biang. Ha kano kano man shnong man thaw ka imlang ka sahlang. Lane kano kano ka rukom man ka rukom long leh kam ki bru hi. Ïa dang di ki bru hi pynlai ïa ka. Leh la sa tang ka te wa da pynlai da u Blai ko ong i ka divine leadership. Da lei lei ym ye biang. Ka da kam te. Hei pyrtuit ïong ka man bru long bru ïong i kam ki bru ki wa da buh da thoh u Blai, ki bru ki wa dap da jingduna mut u ong wa sngewbha map wei mylliñ shisyndon ïa kini ki jingbakla ki ïong i. Khnang wa i la ïoh ïoh mynsiem i neini shakhmat u kreh. Te kata toh ka jingpynshai jingïatoh wa kani ka lucky draw sa kawi. Hi la hap i u leh ïa kani ka sngi toh kam ni ne kam da ong kat wa jia kam tu. Te ki paidbah ki da dawa ki, ka sur ka ïong paidbah hi majority hi lai lai na iwi ar wa toh pynïakhleh biang. Pynïakhleh biang. Te ni te i daw i da ha ka jingïapyrkhat ka ïong i, ko sani bha ka ïong i, ïa u chim i ïa ka rai, dei wa pynhun lang ïa u paidbah wa bun, da chim i ïa ka rai, lang ba ka organizing committee ka ïong i, wa hap i wa u pynïakhleh biang. Redraw biang ïa kani ka second prize ïong ka bumper lucky draw ïong ka seng kur sa shisien kata toh ne ka sngi kat ka ma da pyntip i ha ki lad pathai khubor. Te ni te i daw kani ka program ne ka sngi purely hi man ko nei bynta wow pynkhleh ïa kani ka second prize. Khnang wa cha unu unu lane kano kano ka bru lane kano kano ka seng ka kynhun ka chnong ka thaw lane kano kano bynta ko wa kani ka lucky draw toh hok ko wow lai kat kam ka nasib ka bha ko i ju ong i. Ïa u lai ko dei wa khuid, ïa u lai ko dei wa suba, ïa u lai ko dei wa bait, dei wa rynti. Khlem kano kano ka jingthut. Te kini toh ka jingpynshai jingïatoh wa kani ka program. Te neibhah dang u ïoh i jingklam na u advisor ïong i, u Ruth Justin Dkhar, ngam em kwah u pynslem. To na ka liang ka ïong nga nyngkong nyngchap pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Blai Trai Kynrad wa ïoh i ka met ka phad ka wa koit ka wa khiah ha ka wa ï wa shem kamni ha kani ka thaw ha kani ka por. Ai khublei ïa u chairman wa pynlai ïa kani ka program ka ïong i. Dei bynta wa u klah biang ïa ka lucky draw ka wa man ka second prize ïong ka seng kur Dkhar. Ai khublei kyrpang kyrpang ïa u waheh chnong u kha Dennis wa em lang sru i ha kino kino ki por ki wa i em kam ïa u, ym toh duh sru wa i, hynrei wat ïa ka imlang sahlang ïa ki lok ki jor leh ki wa em kam ïa u, man u bru wa khmat wa kloi ïarap. Ai khublei leh ïa ki police department, second in charge wa em hini. Ai khublei ïa ki press ki media. Kyrpang kyrpang ïa ki lok ki jor ki wa ïa wan u sakhi biang chirup sa shisien ha kani ka. Ka wa nyngkong duh shim ïa kani ka jingklam ka ïong nga u man ka leh kam ka statement, hei juh i por leh kam ka jingpynshai hei jingïatoh wa ka jingjia ha katu ka sngi 28 tarik. Na ka liang ka ïong nga nyngkong nyngchap, kubur bai o ïa ki jingbakla ki ïong nga, hynrei ki jingbakla ki ïong nga toh wa mem u rah kti o ha wa chwa u chim ïa katu ka prize. Te ïa kiwi kiwi te wan, hawa skhiat nei daw ïong ka jingkjam, Neidaw leh ïong ka jingduh thiah naduh ka miet kawa nyngkong haduh ka miet kawa ar. Hadien wa da luid ïa ka jaket ka ïong nga wa ka tympri ka ïong nga kat wa ka jam, te ym sngewthuh o ki kti ïong nga automatically lai ki shapoh ka tar ka ïong nga. Te kat wa kam te hadien wa da kdoh ïa ka khmat ka ïong nga, da pynlai ïa nga, te ym tip o neidaw wa duh thiah em o, neidaw kamnu ym sngewthuh o, dei ba ka jingkmen leh jingskhiat em i ko ïa nga, ong da dep ka phiet katto da man ko kawa jop. Te khleh lang wa kata ka jingkmen wa jop ka phiet, khleh lang wa kata ka jingduh thiah duh dem ka ïong nga. Te heitu i por dai wat noh ka main ka ïong nga sha kiwei tawan ki bynta. Te kat wa kam te, te mylliñ noh o ïa kita ki ïa ki ïa waroh. Te kam wa da ong u chairman, sa shisien na ka liang ka ïong nga leh, pan map o na phi ki paradoh parasnam, ki lok ki jor, ki kha ki man, ki paidbah kiwa bun, kamjooh leh ïa ki para kur para jait ki ïong nga. Ym em o kano kano ka jingthmu sha lyndet da ka wow ong o wow leh thok leh shukor. Nga waroh tip beit phi nga, nga leh pyrkhat beit o kam uwi na u bru u wa heh u wa em ha kani ka district. Ka akor ka burom ka ïong nga, kata ka long rynïeng ka man rynïeng ka ïong nga. Nga ar chah sngewsih o jan ban ïa ka jingsngewsih ïong ki paidbah. Ym poi pyrkhat o wow man wow jia ïa nga kam kani ka jingjia ha ka jingim ka ïong nga. Sñiaw wa man o la kam utu u bru u wa synthiah te ïa kari te accident te ïa. Ar miet ar sngi u bam u dih lem bang u thiah u dem lem ïit ïa. Te kat wa kam te wan bun ki jingmut jingpyrkhat ha nga. Hynrei khatduh phai sha u Blai ong o me don hi u wa tip. Ngam em o kano kano ka jingthmu kawa sih sha lyndet. Te kat wa kam te ïoh beit o ha ki media kini kitai kiwa mih bun ki ïa ki ïa, tang u comment tang u jubab leh ym sngew ïa de o. Kata ka rukom man ka rukom chem ka ïong nga. Te ei wa kani u man ko leh kam kawi ne ka lesson ïa nga hi samen personally. Hynpia kamni chem ki bru te jia syndet ka jingïap ïa ki. Te kat wa kam te di wa burom, di wa maya, di wa sñiaw rit da ka mynsiem kawa sñiaw khia. Pan map pan dem o na ki paidbah kiwa sñiaw lyngba kani ka jingklam ka ïong nga. Pan map pan dem o na phi ki lok ki jor, na phi ki para doh para snam. Ham mut re ka ïa re ka ïa kawa nga em o ka jingthmu wow leh sha lyndet. Ym em o kano kano ka jingthmu, dei u khuid mynsiem ong ïa phi. Ban ym em i leh uwi leh para kur i para kiwa ïakreh lang i wa em i kano kano ka jingthmu kawa sih. Ym em i kam kata. Te kat wa kam te ym kwah u klam shibun leh. Te ïoh luti o wa ka jingpynkhlie biang i ne ka sngi. U man ko lem toh 100% leh. Hynrei at least la kamnu kamnu u man ko 90, 95% ka u ei ka jinghun ïa ki paidbah neibynta hei jingïatoh wa kani ka kam. Te da kini ki kyntien sa shisien, ei khublei lang ïa phi waroh kiwa em lang hini. Ei khublei leh ïa ki lok ki jor kiwa daw ïoh daw pait ïa kani ka jingklam ka jingbatai bad ka jingpynche ka ïong nga. Nga kyrmen skhem o wa ki lok ki jor mynstep mynkawi u sñiawthuh ki, u man ki kiwa che bad u him ki leh ïa kani ka jingpynche ka ïong nga. Wa ym toh wa em o kata ka mynsiem wow thok wow shukor. U Blai kyrkhu ba ïa nga, ïoh beit o, dap biang beit o, ïoh beit ka yung ka sem ka ïong nga u bam dih. Ym toh na ka jingthok ïa kani te wow ïoh ïa kiwi kiwi tawan ki bynta. Ym em o kam kata. Hynrei toh ka jingbakla don hi kam u bru. Te nei te daw sa shisien pan map lang na phi. Ei wa kani ka jingpynkhlie ka ïong i mynta ka sngi leh u man ko wa lai beit la rynti bad ïoh luti o pynah chibiat hadien de u pynkhlie u em wa kam ïa kani ka kari kat shu wa toh ka bha ka nasib. Te da kini ki kyntien ei khublei lang ïa phi waroh. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Hello, check, check. To, kynroi bad ka kyrpad ïa ki waheh ïong i, kynroi bad katu ka tiket hawa ïa kle ko, ong ïa kle ne khleh ko. Clear, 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 clear. Am thap, am thap, am thap, am thap. Ki tiket man ki ka man. Clear, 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 boy, clear, boy. Kitu kiwa da plat ka chna number, clear ki. Clear, clear, baru akan aman. Te kitu kiwa. Clear. Clear, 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 clear. Clear, clear. Clear, clear, boys tu. Boys tu, my friend. Pait shini. Ki tiket waroh ka man ki hini kam te tau em ki. Kam te tau em ki. Arjo ho le tu se. Bo tu. Ya wada mi di ti man ba ti lo kla. Eh? Ma. Biang ba. Dei wa, dei wa hun lang mo. Da biang katu ma dang kynroi ki ma, to ong lang to. Da biang, da biang, da biang. To. To dei wa hun lang. Te da biang da dep kynroi ïa kani ki tiket. Te u pynïakhleh ïa kani ki tiket, em uwi na ki waheh wa em lang chirup i heini, mut u ong wa u klah nasib ïa kani ki tiket, em uwi u waheh wa em lang chirup i, u Payu B Shylla, wa na ka chnong Khliehriat West neitai. Te jan waroh ïa tip ba i u, uwi na ki paw khmat hapoh ïa ka district kam da ong ne. Te jan u khut da u, ïa u chim ïa kani ka bynta. U khut ïa u, ïa u chim ïa kani ka bynta. Te kam ju leh hi, kate kani man ko ka rukom, ha ju i por leh man ko kam ka niam khlieh tiket ma ka rukom. Te jan kyrpad ïa u Payu wa u slow jacket, slow juti, slow wat wa ka muja leh. Te la dang em kam phah slow chuh phi u leh chong ha ka jingïapynbait lang ïa heini. Te nga chuh kate phah slow u kat kam ka rukom. Thuh wa ka that, dep ni te te, ïoh. Kda, kda, kda. In slow, in slow. Slow juti, slow juti macam. Na loi pli waroh jai tali na. Da hun phi katu ha khmat ki. Da hun phi katu. To. Te kamni no ong ama. U klah ïa kani ka tiket hei pyrtuit hei nam ïong ka Seng Kur Dkhar East Jaintia District. Wei nei bynta ka hok ka ïong paidbah u di em bynta u i nei bynta hei jingïatoh wa kani ka lucky draw. U Payu B Shylla na ka chnong Khliehriat West u chim u ïa kani ka bynta. Te unu unu em bha kate toh ka bha wa ka nasib ka ïong u. To, da biang atu to. Pai, u roh phi da sakhi phi, u Payu ïong i, ïa u klah u ïa ka tiket, ïong ka second prize, ka prize ka ar, ïong ka lucky draw, ka ïong i. To, to. Lai, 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 Payu, to. To, to, ïa katu churut, ïa, ïa katu. To, Payu. Pait katu klah u Payu ka. Dei wa khuid, chau. Ha khmat paidbah, ha khmat ïong ki kamera. Pait. La ar sien da dep kynther. Kat u em ha. To, to, to. To, to, to. Kamera to. To, to, to. To, da dep klah ïa kani ka tiket lucky draw. Te dep klik, klik, kenu nya, kenu nya, kenu nya kena. 2135. Ka number ïong kani ka second prize to 2135. 5. 21385. To, khublei shibun Pa Yu, jan waroh da sñiaw ïa ka number, da ïoh ïa ka klah ka. Te kiba dang em kam ïa ka tang pher. Ni ha 28 tarik janmiet. Ka nongjop to ka pyrtuit yong ka to ka Manbei Dabiang Lyngdoh, dei te na chnong Rangad. Te khublei shibun ïa ka jingjop ka yong phi. Te kyrpad ïa u president, wa em burom yong i, u hand over ïa kani ka chabi kari, chabi ma, chabi kari, ha kani ka Manbei ka yong kani ka prize Jimny. Kam ba bru kam kari miet long dong khian. Thik na. Jop yong ka third prize, sñiawbha wan chini. Third prize. Itu chabi. Ma number ri. Number, number. Lucky draw. Ticket. Oh, dah istai. Ticket. Ini sino phi ma? Krim, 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 krim. Eh? Latarki. Yong kur. Yong Sempli. Ta congrats ma. Ma, congrats. Ïa kani ka chabi yong scooty. Saw ni u ma nongjop ha kani ka. U Ban Kitbok Shadong na ka chnong Cherupi, u man nongjop yong ka first consolation prize. Kyrpad ïa u Waheh B Shylla, u ei ïa kani ka prize chaw ni u nongjop. Pait jini, pait jini, pait jini, ma bo. Mo, 5000 ka bok. Nang sdang dei khian sa ïa u lai thei he. Tu ïoh prize to. Tapi chna ticket ïa. Awa ïoh ïa ka prize, hei. Wa ïoh ka first prize to na Rangad. To sñiawbha wan shakhmat to ïoh prize to. Awa ïoh ïa ka first prize sñiawbha wan shakhmat. Wan shakhmat to. Hei.